1st of July. Kublai yefi baro. Naka gospel kat kum u Markus kalanang kandai. Dekat baning kong terter. Ndris ngi hadin u Jesu la khod lang badiau Petrus u Jacob badi Yohanes badula yalam kerpang yiki halorulum bajrong. Kat bagi dang yapet ula keladur. Te ngin pideban pule hadu dekat bersipo. Te ngau ko ban stang lagane. Pet Jesu ula khod na ki khadar ngud ki apostle u khod tang langut. Ni kadega social distancing tip mo. Kiwe kidon ha po ba Jesu ki bat kini langut kila poi hajrong ulum. Ula khod lang eki bad ula yalam kerpang eki halor ulum bajrong. Tenga i kum kane ka por lockdown kalong kum ka por ba Jesu u yalam kerpang yengi. Pet boroshisngi boroshigata da umdon lockdown umdon corona tengi bon kam ba hakiwe ki kam. Dre manta namar del maru Jesu khod namar corona ka aila dengi bandon baru Jesu te Jesu hab ap hade banda yo corona ula yalam kerpang iki halor ulum bajrong lepas lagi ju ulum kamot ka jaga badan uble kom na banda jengiro te ni kan mau ulum Sinai ulum Calvary kane ulum bajrong kino ki jaga da ki kan mau bagi poi hajrong long kamot kan long ka jaga badan uble te nga try ni deban sotu kane uble u khod kerpang engi ha kane ko por lockdown jung corona ban lelang rangkat badu hajrong lum te ngi hapet ngi hap sotu ha kane ka jingja habangi ha kum kane ka gospel abangi pule bat ngi sotu te kane ka gospel mut ban batai kumba lai sausing don kam mutaga sing tangan ne tre mafi ha ke ing kesen jumfi aba fi duai lang stang ban pule kane but I lad kam tam ye ke ni khun jumfi ban ya pusun bat banai jingmut ban pulong ru jing duai rangkat bat orne dakaba pandon kam ye kane ka ten uble te mutaga sing kan mau biang ifi Jesu jitang laingun net scam manga mafi ngi don ha rangka bad kini ki laingun bala jit kerpang dada ngi sutu kumna ban pandon kam yekene ka por lockdown ban pule ka tinjung blay puson ya ka tinjung blay bad stang ban sutu ya ka tinjung blay kamot ngin salong kitu ki bala jit kerpang daw blay nakene ka daw la jit ngi mo but kila poi hajrong ulum kan mau what pet ki jing susi jing pang jing stom jing bam la ban lechane sitai jing duna jing bam what pet kung kine pasang ban yoi tang Jesu khot kerpang yefi rangkat bat Petrus bat Yohanes bat Jacob ban don lang bat u halorulum daya time halorulum abangi yo Jesu halorulum ngin klet kiwe ai ba play un play ki kama jingi ha kane ka por lockdown porun karku ko dai fi ha ka teng pa porun man simbo